kublai pikinang paieid baro bot kumju iaki subscriber. Dia mentah kendiat ngenyapa jaka kubar kabalami napo ke jela madhya pradesh kabadan hapo kari India ke jongi. Lai tu ba uwai ubri uba kertang narayan verma bat ubala san post nam karta bat uba syang basa hapo ke senang bat wira kabaha ketika distrik Chendwara kabadan ketika jela madhya pradesh uladap saya ke jing thok jing tar namenta ka kendo bat kumjuru kitar ke jongu ba lashy hadien da ulayap kitar baro ken let sha utai ksew jongu bat chakalak baar jongu bala ong ba kane ka jingle achung ne ubreu ka dai hadien ba sim lashani iaki khun jongu namar ba ki khun jongu kim sim la pet yo ne ubreu bala temen bat kumta dai tang une ksew lem bat kalak ka baar jongu ki ba pet yo bat kumta iaki jingdan jing em jongu shakitei ki arngot kan thop yo ksew ba ya kalak ba ar ka jongu bat kat kum ko khubar ka bala yo lum lai thu ba une ubre udan ya ka jaka ka ba he kum ba ar puai akar bat ka kerteng jo ne ksew ka dei ujaki bat kalak ba ar jo ne ubre ka dei ka chimpa bai bala ang ba une ubre udan khun kum ba lai ngot na kalak ka ban ningkong arngot khun kan thei we khun chenrang ban na kalak ka ba ar par udan arngot ki khun kan thei bala ang ba kini ki khun jongu nakilak jongu baro ar kim sim la pet yo bat henrei ba pet de tangkalak ka ba ar bat kan thop ba une ksew kum ta une ubreu ula rai senan ka ba ai ka jingdan jing em jongu sha kite ki arngot kan thop yo ksew ba ka tikalak ka ba ar bat sakawi pa ka khubar na po kanang ma New Delhi la ang ba kine kinang trailing kha ki ba yakhi po kanang ba Delhi ya ka an ne ka rol ka ba thamai ka ba u modi ulabo ikinang trailing kha po kan leng ka ri India bat kini kinang trailing kha kim sim hon ya ka ne ka rol ka ba modi ula ai kumta kini kinang trailing kha ki lele yakhi po Delhi bala ru ba ka jing yakhi changki kala ne da gi banai bat laong ru ba ka ne ka jing yakhi kam isim la sei so bat kumta kini kinang trailing kha na ka leng saudang jaka ri India menta ki lapan krep ha yala de da ka ba le jem bat long ready ru naman taban chuya le na da ka bor da ka jingdawa da ka ten kam urlong ha khmat ka sarkar cho modi banawan pai rep ukai yang bulan pai oi rep ukai yang bulan pai nampak wow ani gajing tips ni kaya kindu hasar kenyang nang banang ini lan ksew batalai trong te takan ne khubam taka janmin sa isyam biang pat ha ka wei ka video ka ban sawan